Kalong ka jing man bat ka jing sarong ka bakraw. Ya ka ying ka sam bat ka school Perando High Secondary School hadin baka samla daya kemen ika talang kalayo bandrung ha ka kedan top 20 jong ka result SSLC balapan mana da ka embo sementak sengi. Katai ka samla kalayo ban kur hadu san marks bat one ha ka kedan ba arpo jong ka top 20. Abayo penyekren bat katai ka samla kalong bakamlong ka basuk bandrung haka top 20 hapadeng ki po hajar ngun ki baya kon ya ka examen SSLC Henry de ka jing tray shitam bat ka jing don ringka jong blay bakala poi sya ka thong bat kamju pensap ai kai kapor bat man bakala nado bastang usnam kala pulut por ban pilekon kala kenturu iki samla bakim de ban shania than haka siam guidebook Henry ban minat nakakot bat kum ki samla ki bapen kre ya ka exam SSLC ki day ban shim bakate ka day tangka kwat yaram bat kim day ban shanya teli telan haka nakaliang ka principal ka sister Teresi Zuram Sangi bat ka Miss Lilian Milliam Pada class teacher kila penpau ka jingkeman ka bakraw bakani ka day ka history ka school Perando High Secondary School namar kani ka day ka sien baningkong bakate ka school kanyo rung hakate ka thum tangga jing sokumen hi sokumen coba pelat hi haba yok pen poi kat chini ka thong hapok ka top list bai top 20 nomor ka along bai ka jing chang janga pen poi shikane nadu ka shong class nadu dangrit hi ngadon bita ka thong ong bang ngan le ting e bai pen poi bai shikane ka thong lada kalong ka ba e ne ka ba su kalin tiru dengan ye persyang bai ka bala pen poi shini ka thong ta ningkong ai ngai kuble ngasungu bau blei hi ningkong ulai rap yang ula dalam dari ka ba nga haman leki cap ki banga hakipon banga prepare kene ka board exam jangaru ublem ju e anga udalam dan ka banga hakapor banga hapan syong mir ru teng teng ban prepare kene ka board exam tenga sungu sipa pelat hi blai ru hi mei janga iban lang bi bat nga hakano kono por ka dan kami i rap be anga kum haki kijing dan kam janga kon ong benta and then ya ke school route kami ke school kino hikai barok ki support be yang ki makiru ki ya ong yang bangala be yang poj kani ka thong nomor ba kilai I kata ka potential hanga bangala ban kiu shaprang ya kimju pendu men sim yang ki ong be nang le bha shisho nang kiu shaprang bangala be kadan kata ka potential imo ban poj kani ka top 20 ya kulish bune ikum ta kino hikai ru ba I sister jangar kunjo ma iru yai support be yang yai ta hagajinya inti jonga nadu banga sedang hiban chong kelas 10 ngasutui bakam kamlong kebasuk kalinti nomor ban poje khmat nomor daki hajar mut ki khna hapo me halaya bayale kani ka board exam te kalong ka ba e shiba palat hi ban poje khmat te nadu bas sedang snam hi ngayai ong be yaladi motivate be myself into ba ladang sedang mentah ngan la be hi tharai ban poje taka thong ma banga kwa te kumtu ngalong consistency we ban pulikot man la kasngi bai kumtu wala nga pulitang shikenta ne 30 minutes kumtu long nga di ban pulikot bai man la kasngi te kumtu ki homework ki assignment kumtu long ayai penda bai hakipot ki babiang but kumta long kamat sru man kasngi bai deban practice la dalong tang 30 minutes ne 1 hour kumtu minit kumba ki shong thai kumtu te nakabenta kini ki kena pulih pembentapan ke advice ka wangku apan ai kalong ba mde ken ban kenandi la da pisngo kumba pin give up na mde ban give up long kadang-kadang ni kala la da kumbadan kasidan kukut ba ong de English if there is a will there is a way follow be ka will ka jong pi tapi sapoi sya kata kala ka jingchang ka jong pi ka pa pikwa the sakaway ngaku apan ai advice menta kini ki khna present class 10 momenta kiba log junior janga bakim de bancanya thana ga guidebook namar ba kani ka CM guidebook ang kebangi yo last year ru oi kairap to kairap ba mai ngi ki khamta mi ki bakam every student on umta ki kam shanya ba ka guidebook te oi ka kairap hi hindrai bancanya teli tela para ka to kalong ka ba kablong ka ba bakla shaba palat namar ba kuma pa social ru subject social ang ki bun ki MCQ bara kim bun ra bawan na guidebook ki wan bin book te kawai aku aban I advice kementak kini ki present class dan bara ba ki de ban along
Haba ki pen crack ni board exam ma kidi ban pulih bena book like go through bit from the book bit ngadu pas dah ngadu bakut te ketuka kai book kila dan kam hakipon pa kila prepare ka board exam handa kila lalut baro ya ketuka book la go through ha hata kapor kidi ban penen kami ka kai book kum ka kum balang kai book te kuman gai ya ki hi kam bikin nang pas shu khmat bikin wan khmat ya takata hi kubesh bang. I really feel proud and I feel so happy. At first, when I heard about this result, I didn't even know how to express my joy over this good result. And as we have said, I feel so proud about this because this is the first time for the school, in the history of the school, to get a topper from our own school. So this makes us all so happy, all the teachers and all of us students. We feel so proud and happy about this. We have expectations, and it also gives us a kind of motivation for us as principal and the teachers to motivate our children to do better than this. They can still strive harder. uh, as a principal here, what I feel is that the students are actually very they are gifted and they are intelligent. The only thing they need is motivation and a push from the back to do well. This is what I feel. This 100 percentage, 44 students appeared and all the 44 passed. 39 got first division and five second division. And altogether the letter marks are 82. 82 letter marks we got from our school. ning koning sharp bangila yo jingtip ya kani ka result paminta kasngi ba ida ekmen ikatalang ipoi haka top 20 te ngaro nga klemna ning koning sharp nga aingu yo blay nga jaw tangki ummat jong ka jingkemen ba nga aingu yo blay na mar ba deling ba blay ba lo bayarap ya ini kena ban poi syakani ka thong te nga dap da ka jingkemen na ka benta jong i ba ila treshi tom shisha na do ka basdang ben chong class 10 ila juong be i bangi yo i ha i be don shisha ka ta ka potential ba inde ba ha tingi juong be i pidi ban wan hakani ka snem ta ka result jong pidi ban pound ka kelteng ngim kwa shu do number ma te pidi ban yo be top 20 pidi ban poi ha ka list top 20 ngi motivate be i na ka po sha ka po te ngi ngadap ka jingkemen ha bangi yo snoi ka ni ka result ba minta ka sngi te aingu yo bleng is ngu ro ye ikme jong idaya kmen ikai bela support lang bela kershan lang ye i bakum ju ya idaya kmen ibala treshi tom shisha ba ibala nget hakata ka kentien jong i kinong hikai jong i principal bang i ju motivate i na kapor sha kapor te ngakwa ruban om ba la katas nem mo bang la long class teacher ki class 10 na almost 18 years te ngadang kani ke the first time it creates history in the history of Farando School. Tengidap si siya ka jingkemen, but nginang ni siya kamatru, ngikwa banang yay pertu syu yakini ki kun samla ki bad syong class 10, ba makiru kidan kata ada kidan si siya kamon, bakin tresitom, kin duriap tom, kila si siya ban poy, ya kata katong ban poy haka top 20. Dia kata nangkong aingo yo play bala dan rengkat ni gino ki kem kamtam ba ya gada yaro ba la wan hagan ni ga thong kum bagala thumuna dot angren te nga aingo play sama bo ka set bo ba kiching duwai na do baga sedang man pule kot swaban sedang man pule kot ro ka bo kiching duwai bat ka bible hajan te play ro umju e no ya ka kamtam ro na do ba dan chu ikpa jong ka ro aingo ikpa yang sem ge bela kersan lem ye ka yang ikiching dan kam jong ka bat kila ai por ai mersen ni ka pakan poi kum ni ka thong bat kum joro ya i rang ba snong jong ni ro i ba na do dan pa to i se kersan ki mo ha ki liang kale school one school kum to long i sen ya rap ba long in kim ju e ra mo te nga ai ngu e ki ka jing ka sem jong ki ro sibun e mo ba long hado ba kijing ki no kijing e ba ke mengisem ro ha jing hasem ro kim ju e re te nga ai ngu ka ni ki ta bro khon te kum joro ya ki we ro ki pra khana ki ban kiu nang ne se khmat ro khmi lanti ba kin sawan kum ne hi ga yu result ma kum bala ya lam lanti de i daya kemen mo te tang kum ta hi ple sipun